Ka RMFCCAA kala day ka way nakasinjog jong kibakwa ban sinaya ki film ki short film ki music video ban ringdur lan ni kinu benta ki bahap aki thup jong ki film. Kani kasinjog jong hinong sina film kabala pelong da ka workshop ka bamenin kasngi ka pratarik ulber arajar arfusan. Ha kabala wan man ajing hikai da ki arngut ki tenshap jong ki film kasi kan thup ya way na director na pok kani kathan. Habalayo apan ya keren baru way na ki tenshap uba Melvin Mukim ulaong ba ulayo iya kajing angnut jong ki samla ki bana kani kathan baki datrang sisya bandon ha kani ka benta. Kalalong rukan uksa ka bakraw ya ki samla ban penkiu sya kajing penyar ya ini kam ibarit. Habalayo apan kaliya u katukan ne ulaong ruba sibenta ka sarkar kalalay ka babahatam bat sibenta kam simlala ban le ai ha ka bayade ban penyo ya ki cinema hall. Ulaong rule se jinda ka sarkar kalasna ya ki cinema hall haman laki headquarter district jong ki jaka ki pakhampau kman. La ban pen iya ki film ha keleng ki jaka. Ula pen iya kanuksa kumbalong lem ki way pade ki jelah pok kanegari. Kibabun hikidon laki jong ki cinema hall aman laki district baper namar ka jingdon bun ki cinema hall kala ban yarap sibun eknong sna film habalayo ban kliya u syapang ka film ka baulayo ban ang ulong baka ap ka badation on planyo hawyayong kani ka film ka ba ulayo ban trilang bat ka production ka ban kani hikathan ka bantai film production bat sa kawipat ka day haleng ka baneng ka ba ulayo ban trilang bat uba pradip kurba dap shisha daga jingkman nem namar lingkong ni syap ngai iba kadon ka jingtrang bat ka rukum trekam ka bahok ban pen urlong yakum kani ka benta ban ya kendo ban ya kren ban ya mirjingmut halor ki kam ki beidai bat ka direction cinematography acting production bat ngasuba kani kadi ban long ka example ya ki babon balang namar balai kidai kum kini ki jingpan sedang ki berit ki ban salong ki multiplying effects ban wanra pada ya ka jingkiu khamtam hakini ki benta kan ki ba mapi mangangi iet pi ngala ju dep krenteng ya kani ba kidon ki benta ba ke ka sarkar kala le kidon ki benta ba ke ka ba kamla le handai ka waina ki ka ba kala le kolong ba ban sedang mun perkhat hakunu kom le si bangin yo ya ki halls ki film ki movie hall sapo keleng ki jaka mo district headquarters lani haki jaka ki ba khampang khmat khnang ba balai shubo le se manta kami kanu ka film hagaju kasni kan screen omtang habiju lani ha anjali ha hangte ha shalong handai kan screen salon sar hakini ki jaka kum malong shawai kan kum ha asam manta kami ka wei ka film namar baki bun ki theater kani ka film kami salon sar hakito ki theater tumut ka revenue ka wan ka jing sunget ba ka don ka jing im naka yang sna film na try kan sa mi perthai ka pi ba ka film up ka bangila ya up shisha la ka to ka ni apo ka jing elam jung iba kraw nang ni na punut slide ba bantai kibayodon bantaru ha ka jing elam ban penmi ka film papa menta kala long ka ba stang ban shu don haki benta ban pen krek khadu ban kan mi no tingi dang ya plan out ya ka publicity kani katai bas ka wei pada ka dei ka film haling khabneng ka ba ngai terekam bat iba pradip korba te kini artli ki ban nang mi menta bat ngakemen da kumnu le si bai basan la dei ban urlong ka kam ke kumangai I menehi hakajing shim ka session but aba ui ba kiawan salon sar mo jan prapo kandai pamut ki bawan kita ki by don interest halaki babun ki benta ki by day baka kam shna film mo kajing ai musim juga kalong ba kinam day ki badu musim but ya khamtam igini ki ba penya ba kenang shalan shu ka kam shkhamat ba kum kini ki kenang day ki ban urlong but ngakelmen ba kiwi ki districts kiwi ki jakaru ken shim yakani kum ka example kanang ba kanang kiu shushu kani ka kam bentash na film